megalayapost.news. Kinong sung ka umdap dumu bat umdap rengi bahab ka lingsian dari blok ilhaban mat ya jing dunong bakrau hadin bak eryong bajur la penjulor ya pun kligi kisem jing tung jing tep jong kinong sung kene jing ja la jah din kesingi hak por ar je e mesingi hak baladon ke jing khier yong bajur hak bak eryong kal penjot nadu jing kisem kwai ka kai tempeu bat wi jing tung belarep da kinong sung halor kene jing siap penjulor kitiki jing kisem bat jing tung jing tep layo benikren bat kinong lam snong ba Alexander maring rang ba snong ka umdap rengi bat uba Julius maring rang ba snong ka umdap dumu hak bagile tu bagane jing wan kesan karyong kalakta ya kinong snong bat pelat apot ligi yeng kila julor bat kentup ru kwai ka kai tempeu bat wi jing tung kila itu ru bagane jing wan karyong ka bajur kamsim lakta tangi ging kisem jing tung jing tep bat karyong kalpen kolon ru ya kinar pos elektrik haga ba menta ki hab ban syong apnen ke jingdum ba kinar pos bat kisainar elektrik latkut bat kolon bunteli shushu haga bede ba kene ke jing syap jilor haga maring tegin lam snong kila kerpat na kasurkar bukan pha ban jurib bat ru ban thawi kila jerap nak benta gitu longyeng ki balasya tajur haga ne ke jing penjulor ka eryong Yang kala hadu pada merunut na pi pamut ber madam hajing ki kon nga lam pagi te go gajing la te ki kon nga nga hajing la ni kami dia nga la ra lut kala ha gajing ka sem i mer na khaw la ji lut tin berni nang ta je nang na pi pamut ka bala jupor he da kala bernang na pi pamut wa dai ba hajing la soma khata kajing kacan kan yap hajing la dak ka sedaman ar kumra mernut na ba mutang habar ndar mernut fi mut la ra lut kala yan ha la katin jenut na fi mut su kan giding kuai giding pati ki katin bala lelam kala kala cukun rukun ram la so fi baru ka kum ngamu trai yong ne ying te ban kong shap ngam dan ying por ba ja ne ga dinja ngeran sing tray tema ngeran sing tray kan egal erba erstan kalau wan tengi baro ngisu ya pet wir situation ne namar bala jur pelat ngegal er te andala wai kan egal er ngakum bahing jong kan egal ying tray jong ying ngala ting ba yo let's say ki bahing jong kila long kum ne kum tai tengok amre wut nang tai nan jo dekat tray andala wan nang tai ngai ba kaing kum ne kala tap lut lagi ding kuai kiding ba ding san tengah sunungok ngalating let's say ki bahin jongan kila kumensau kun mang te nagaleng jong ikum ki bahin sem katno ki jing du nong bokraw nadu khamtam ki jing tung jing tep ki kuai ki tempau ki kai baro khamtam ru kain kesem kum kain kesem jongan lai kepala kelan pam yu isu la tap lagi ding baro tengi kum ki bahin sem inti bana kadang ka permen ne sarkar bahkan paikmat hakum gini kijingja kiba songsi kiba ngikum ginong sinong kamtam ngikum kiba hanya sem selamat kum gini kijing jinjar kiba siapa palat ngila dunong to ka tin man kon shap semua bun ang blade terkenrat bala ahi ke mer ukoi kya bala panai bat hagani kijingja kamtam hani ka kepiar ka kuai gach kijing tung kijing tiap ci malah man haduk ni de kwa ang ba berjarap ke sarkar ani kibor balak berjarap haduk ni kamtam habala luksan haduk ni kamtam i chaboy gibala im hak deng ba gini kijing tung kijing tiap dadu sak gini kijing tung kijing tiap kijing duk nong hade ke boy ke ba bala pen khanglat hai kamtam hani ke chnong cui bala im la ki kuai je da pendu dadu ini kue la de woi ka jinduk nong ka bakrau tam jabadu sa gini kijintung kum ni kalat kalentil abon la khang ga hi de kum ga kerpat ada long ka bala hentam ki terkar la ni kinong mak na benta gini ki jintung jintiap wa iban yarap na benta gini ki jinduk nong la cui Jawang kan ki per sunga de pati kakoi ya lut ki thong ki rado kadung bajing ya lut ki jo ngai kading je ba me je jo mai ko
te je Marian no kasih ngar duk te berapa duk bayir ba Marian tak so ngar kom sarkar jara pundi kundi tangan I ka pati ka koi ki lado ki sumpor aduk lot ki ye ading siam da jing ra lado Tang hatu hai ko jing ba keng gi jing La ba lang san pat pun ka ni koi mar don syak piaruk bala dulut du bala pat lut kiding ka koi bro entah ki kuba ki ayu bro le kan berla le hajira se le im no le pi Nak per jong hinyo yon treng. lut sebati duk lut Nadu mene kajing wan jong kal yong ke bamenin kala penduk nong si kedai yang i ki nong snong ki badon hagani ka snong umdap dumu umdap rangi namar ba ki jing thong ki nyitep ki jongi habidei bu kwai utumpau ki kaj jan borok ki jing thong nyitep ki ka la ka yong ke bawan menin kala penjuror ti ngi la dei kita ka snong ke bala dunong ba habi dei bakni jing shop jokani keler ti kum dei ru tang na ka jing du nong jingi habi dei kamreng jingi ngila du nong ru habi dei bakalaj mar kalaj kumba ngai thui phi ban kumba long nem step dang step ngila hab ban yami ngila hab ban prat ban maj ye ki ding bhe lengbagi kurat lengbagi wan ban pelaj ya ketika jing ban jong ki ding ki sit ya kanika senar lat bat kumju ru wat kalti sangkin ru ngila dunong ba namar beli bariya beriang mlong syu ngila hab gidon giding lem giding ki bhe bat kala plo yangi ban sakut ban sadang kaliru dendai lembag jing trestom jong kine ki rangba chnong lembag jing trestom jong ki jing teli jong ki nong chnong ki jongi ka plo yangi ban laj ya kanika surok ban yat beniang te kumta hagaju kapor hagani kapor ngakum wei na ginong snong jong kane ka snong umdap rangi ngakerpat ya ka MCL ya ki dong tre jong ka MCL bakin won page kam kloi no ya kane ka snong ko jingi ke bala chat shop ka ler ke bala du ya kalat bat kum juru haba ya dei bakine ki kum ki nongrep mengingi dei ki nongrep buon he yang ne ki snong jingi ki dei ki nongrep sudah tiki babun hi ngikwa ka nyirap habang ila dunong ngikwa ka nyirap tik tangi kerpat ru ya ka agriculture ka bedei ka try ban pe yang ta kamrep ka department jong agriculture kumju ru video bon wan inspect lem sengi ban le ya ka buran kam kenang ba ka jing dunong ka jingi kam nom dei ka ba kraw hadu kata kenang bangin yo ka nyirap ubam katuk ni te kumju ru ngerpat ya ka ya lokal MLA ka jingi ba un persno ba un le da ka bor ka jungu kumno banerap nagam ta jungi ki bala shop penjot ki bala shal shop ha kaler nagam ta ki jing thung jing tep jungi bar habro giliang don rum kam dei tang ha ga jing thung jing tep kam dei tang hal tis gin kam dei tang ha mi SMCL ki senar lan le ngi doru don ki badu ya ki ying sem ki jungi hadu bejaka bakin yo ban sher ban tiu ban thia ban dem kim don shu ki ying ki ha ban fer chi ying breu he ying jung ki pramarjan te ulkal omle soba ban yarablem ban pelem ya kane kenang ba ban presnolem ru sarkar ba kane ka jing shop jong kler kanom dei ka ban dunong coba pelat nang tajung kenlong ka nyiram ka babiang na ka tajung kinong jinong kum kinong rab kules aga bai dei kane ka jinja jong jinja al shop jong kler nen ga sngi ka por ar steng yei ka long ka ka ba susi ban yathu ma ki ba bon kilong ying long sem kila sharong no akler ki jintung jintep ki jindon jiam po yung po sem kin ka kali ki motor asa penjulor lut kam tam lei ha ka bidai bakina ki light no baro ki sainar jong ka light kim don shu hajrong kila hap lut ha khandau te kane ka dei ki ka basungsi banyathu sepi bai ba ma nila sha kata hadu kata kam tam ha karep karyang kuma pi sane sha ki dong ki thang ki jungi ni chane ki dang im da ka ba thong ya kwai tumpau pi ba une kwai omdan shu bayang labun bla thia lang kadar bai hamadan te da ngin yo ma kam tam lei ha ka snong ka tha ko jungi ni ladu nong sibun kam tam kito ki dei ki longying ma ki bala amat ya kane ki dei ru ki longying ki ba don hapdeng ka jin duk jinjar tengah terai buat bakin thong biang ne kuai
ya ban abiang sa lakum no kumba si pos nam bakin yo kait biang yau ne uso te kalong ke ke ba la sakta adu kata kiying kisem jungki kumba ngalayo ka report barang dalek inspection hiru dalade ma mai iba menin ki babun kilong ying kila sakta sarong KLR bapli manajemen ki babun kila pentip sanga na kaliang kilong ying bapli kila biaset jisiat habar haka permit dalade ka portia kila tia siyeng ki para marjan kinman ki para ki jungki te na kaliang jonga ngadon ka jingkerpat bat snow sha ki department baper ki bade pej bade kemi haka baide kene ki jinja hapo kasnong ka thaw jungi ma makin phai matlem makin yano snailam sha kasnong ka jungi makin wanru ban inspect dalade ma makin pej ya kene ka jinja hapo snong ka thaw jungi ndrei ngamla ru ban penpau ma kine baro gidei ka jinda yole se ka dei lang bajong blai ma kamsyam la don wat hadukat neru ka jinsya al shop KLR manin kamsyam la don kano ka jinjia ka basungsi ma te ngasngo ban air ka jingkublai ya blai trakan rat bolari la sumar ya kinong susnong ki jongi te ngarparu ka juga por ya ka block development jongi jongkan ya ka sin RD block bukan kinso ba bachim kia banwan ka site inspection jongi banwan pek ya ka jindu nong ka jingtung jintep ma ya kaju ka poru ngakwa ru ban perseu saya MLA IMDC jongi ba pada don kano kalat jinrap no makin sungha ban kloi ban state ban ai ka jinrap sya kini kilong yeng ki mat ya kane ka jin to ngakum urung ba sinong ka sinong dap dumu te ha jing long shop jong KLR menen ka sinong junga ka bla kham julor te ki babun kilong yeng long sam kiladu e gi jinung jintep ni kumbalong hasinong ni dona bagi beyok kam sarkar kibabun kibrusnong ki im da garep karyang kibabun ki bathung kuai tempau berkakai kini ki kat ki kuai kila palut bara te nga kumur ba sinong ngadap jing songsi namar bangim don ki wai ki source of income yangi kinong trei ni yok tang na ki mar trei kum kuai pi kidon kilong ngong sem ki bela du kuai da ki spa tali kanta kiing kisem kitin kila syarong KLR nangta kikai kila pat boro te ngakerpat nakaliang jonga ngabu kucing kerpat ya kibor ki bahalor ba kin ai ke jingirap namta kini ki brusnong jungi kibla ngat hakane ka apot ngasngau ruban ong hangne ba kipus light ro santeli kipus light kila pat te ngakerpat ya kem ICL bakat bala bakin wanirap kloi ban ai de kipus ki batmai mar kidon kipus ki bala khin ngi la shot hung daw ding bat ngi la shot te bat ngi la yatre de ki brusnong jungi ha jakap kin lej bala ki la hap kulut por habidei ban pan khuj ya galanti sangking ban pan bha ya kini kipus light te kadai kawai ki jing du nong ka bakrau namta ka sinong ka taw jingi bat ngakar paru kumbal ayah keren lang kini kiri urung ba ngabu ke jingkerpat hai lokal MLA jungi bat MDC ba kat kabakila ba kinjarap namta kane kasinong kathaw jungi Meghalaya Post.news